What something, what kuslai, what's ear, what's meat, namar ngidon ublay ubayim, ubayo sngo, but ubayu i. But kumjuru kipai ba nong syong snong, jongan ka judge penriu jungi. Kindon bi senda bat ka party BPP kenang bangin la benwan ra ya kata ka burom ya kata ka nam. Jong ka judge penriu. But nakabenta ka jalai para kui. Ki jingja ngilamat, ki jing susi ngilamat. Ngi ngin bu jing ten mau. Sai sen na kani kapor na kaliang junga da ka basurit ngelawan berkerpajur i presiden rang ba jong ka party BPP i ba adan milar basemon ada kalong ada pisung hap iki jingkerpat jingkeren junga suba sa pediang ada kamlong ada pisung hap nai pediang te ka jingkerpat junga sai sen na kani por kadai halor jong kinung yelam ki barim na ki wei ki party ki balaju mulin ban kenti tunum bos na kuwei ka tunum bos kuwei ka tunum bos te lada kiwan kum kita kinong yalam pan tiket na ka party BPP suba wat pediang wat ai kani kadi ka jingkerpat da ka basungurit na kaliang jonga lada fi pediang ya kani ka jingkerpat ke barit jonga ya pi kumunong yalam ngon sungu sikadai ya namar baleng ongum ta kini kinong yalam ki barim ki balaju mlin ban kenti tunum bos na kuwi ka tunum bos kuwi ka tunum bos kat kum ka jing sungu jonga ngasngo kinum dei kita ki bakuit ki basuba bat kat kum ki jing kular jong pi kat kum ka motu kat kum ka thong jong pi filaju ong laju kular ya kajat penriu jong kan ka jalabi ya jongi baka party BPP kan dei hakasin kebeningkong hang ne apo jala jungi ka politics ka senchar khadar ka bakhoit ka basuba ka party ka bakhoit ka basuba nakane ka daw ngakar pajur ipi wat pediang yakum kita kinong gelam ki balaju mulin ban kenti tunum bos pat sakane ka wei bayade bat ka election ka bansawan pi kum kinong yalam pi kumu presiden rang ba jong ka party BPP wat kuslai wat ting wat ir wat smit ngi ki pai ba ngi latip kumno ban penjob lane kumno ban wanra ya ka nam ya ka burom jong kan ka jala te ngatrai tangkane filasung thu eke ka jingmo jonga ba kan ka por ngakwa ban kerpat ipi lada kalong subha sai sen kublai sibun kublai si ajar ngi pilang baru